bersyukur nak Islam jong unongsan hima. Kaseng UDP hamau kerwat kalanang klan bat yo bor shushu kat banang mi kisngi. Bat yakani la sakhi menta kasngi ka arterik upnai rempang arajar arpulai. Ha ka baki nongelam jong kaseng PDF nado presiden jong ka district uba kintiu nongse bat uba mayantis lingkoi presiden jong ka mau kerwat zonal committee harengkat ki nong kershan kilawan ban ajing kershan no ya uba Renington lingdo tongkar ukertong ke UDP napo mau kerwat constituency. Hagani ka sngi la pedang buram ya gini ki nongelam ke PDF da uba Renington lingdo tongkar harengkat ke jingedon lang ki nong kershan jong u hapo ke office traikam ke seng hamau kerwan. Nakaliang uba kentiu nong se haba ajing kren hagani ka sngi ulaong ke jingrai ke seng PDF ban ajing kershan no ya ke UDP kadai namar ke jingla jong uba Renington kumu nong mi khamat ban wanra ya ka roy kapar hapo ke constituency. Kumban syukudo dang hagini ki khendiat tayo bala dep kinongelam jong ka seng Republican Party of India ka way ni ki seng san hima ka bathmai hapo ke jela kilawan ban ajing kershan ya ka seng UDP ha ka ni ki election ar hajar ar pulai. Bejro greski bari kumjoro ibana iba ngilay phone bon bunsen ha kajing ya kendo rubat i la bunsen ha ka bangilay slok am tagane kakam ha ka bagpoy kumne kumakalang ngai kublay kerpang kapang e bat ngapdiang ya phi baro kha ki pajba kilong kemi kilong kpa ki badon ha ka parti PDF bat ki bawan menta ha ka ne ka plau jongi ngapdiang nang kong swai phi ha ka ne ka yeng jongi ha ka ne ka plau jongi kum utrai yeng bat ngapdiang subha da ka jisngo ya phi ya ka ne ka mensim jong ka jingwan ban kershan no yangi nakapta kan election menta kublai shibune ya iba mayantis belong zonal president kublai shibune ya iba na ar belong noilam ka district but ya phi baro ki members lada ma phi menjur phi ai mensim kini ke dalam kinam la ban thau perthei e handai ke jing ya menjur ke jing ai mensim ya phi ban kershan no yangi kata kalong ka parti HSPDP bar ka parti UDP hakaba kila kershan nga bengala jio ke job ko burong iskau tenat bani thu epi bakane election ar hajar pholai dai shu tang ar party hadu mentang ila don lai party ki bakershan ka RPI kala penbena pajba ban kershan ngi kilawan bat ngi bat menta kasngi sana phi PDF pilawan ban terwa ban kershan ngi kala long ki kerman ko bakrau hakaba ngila don menta lai tili ki party ki bakershan nga banele election ar hajar ar pholai kublai shibane ya kene ka proposal ya kene ka jing terwa ka balawan sana kaliang jong pi ka PDF bat na kaliang jongi kelum lang bangi ka parti UDP barok bat mangaku kandidat ngayang hangne ban pediang da ka basungu ya kene ka proposal ya kene ka jing terwa ka jong pi ngila suhuni kedok ngila up kmelenti nadu kini ki benai bahkan poi kene ka sengi hateng-hateng dam yok bani keren syuk bat mayan tip kumno tip dang bej nam bej syuk ne ana mar la ya keren hi hakajing yalu sop te re empat ya poi hakajing penskam kumne kumai penskam menta te da imya yok keren syuk kato kana tayo tip kala kum berkat tip dang ne kajuk kajing mut ne laki la kumwe so kumen hadu kata bagi rang bak kelong penskam hakabawat lang am siblaya bani kendo epi handai ngatip pada kajing sisaba kajing skam jongki de mar kajing skam jongpi lada day ba pim scam kid scam ta kini apa kot sa marwehi te ndai ma fi scam lang ma fi day kita kadau kala penlong ya kini bakin scam kublesi bun ban ngi priang so bhai pi baro ki badon menta hang ne plau bat ngi priang so bharo ya ki unit baro khot ki badon ha ki snong ki ba per kat ki ba pi dan ngi priang so bhala pa nakamta ki bahyeng ki bahasem jong pi nakamta ki paralok para jor jong pi ki bompat don bar pi menta ka janmet ak ka sngi hendrai ki badon ka jingas ko tenat lang bat pi ngi priang so bha bar khoi bat ra ek le khobor bar ka liang jongi na ka liang ka UDP bar ka liang jonga ko kandidat jo ka UDP ngila priang so bha ra jis ko e bat da ka jis ko burom ya ka de ka mesim jo ka yang trelang ka badon hapi bat da ka ne ka mesim ka badon hapi ngik me lenti ngem arta tien e issue hak bagen poi ka thong ban job e election ngis ko tenat hadu kata bakat barang me kisngi ngila nang raham kadon ke jingkran hak ba
kiwei kijuk berkat ham dala kluj bahan dala sengaja bah bedang sedang kijuk berkat kan ne kamne kan kala erjing klain kidon ki ba ongor engi ba hakan ka kanti habang ipai hakikam kijam kajing roy kajing par ngalayat keleng ka rikasi jentia kajongi Henry kabang alap sisa tangka mau keluar konstitusi sisa kepala long sisa kata konstitusi kepala iong lut kisurak sisa kata amdai bang akan tok amdai bang atok ngalayat baru ki konstitusi apa kami kelaya mentah Henry ngalap bakal mau keluar jengi kalong sisa kamu ka konstitusi kabadon bok nak kibadon bok namar ngiyo yau kandidat ubatrai namta ka konstitusi Tisaka eipat mentang irangi kemilenti. Ailat ya ulu ubreu. Samenta sisin. Ba unpoi biang unsyong biang hapo asambli. Unsyong biang sekretariat. Bat ulu ubreu umdon kamsu ban najwat ya kamera sitayau si benai. Tang bandrung sekretariat. Hendrai ubreu bala don lupa. Hakatu kajaka umdon kamsu ban lejwat ki kamera hapo sekretariat lane ban ya dil berki omsar hapo sekretariat. Nam tabon wanra ya ka development apa ka konstitusi hibrakaway. Hoy kepada TMC si Turki sentil di kalayaban pernah. Hoy kepada TMC si Turki sentil di kalayaban tingkai. Trilum jungi mentala day kapor ka jingkelah kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkelah Rilum jungi mentala day kapor ka jingkelah kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkelah Hoy kepada TMC si Turki sentil di kalayaban pernah. Hoy kepada TMC si Turki sentil